is in Nidanpur. Ka committee halor ka government assurance jong ka yeng dor bar thau an ke jala ka lapen long ke jing Jurip ya ki Jaka Syiar hari Bhoi district kentup ki Jaka Syiar jong ki riu shimet ha yam bat ka regional poultry breeding farm ha kerdem kulai ha ka jing lam usong knor uba renting lindo tongkhar bat ki we ki he sarkar kani ka jing le jngo ka long ban bishar benya ya ka jing pen mi jing bam ka jing ri ki Syiar ba ki jing tmu a jing hikai ki nong rem Uba tongkar, ulapan pau ya kejing sohun ya ki rukom trekam, dah ka bakedau ya kejing tak ka babha jongki ya ki nong rep terairi, dah ka babanjor ya kejing don kam ban penyar ya kejing Syiar, ban pendap ya kejing dawaj ki nong song snong ban penduna ya kejing shania hakimar ki bawan nabat. Tikaditang ka farming hi ka barang don ka scope hadu mentah ya ki khun sama jungi la kalong karep karyang la kalong ke ri jingri dan mereka kecil ijungi menta ya kerja farm ka don kecil kermen ya kebakila aban ai ka training ke babah ya ki farmers jungi ki samla jungi ki badon ka sap ki badon kecing kuat di sotrat ban rijingri bakin yo aban ai ka training ka babah lamba kerja farm Dah ka ba job ya ki jing e ka jing im jong we samla bu kerteng